Asia gila. Big question mark. Bila tak semula sian ki berpihak kan no? Sipia. Pihak kan no? Sipia jom pergi sarkar kalau sunem. MDA government. MDA government. Pipenti tawai kan no pihak. Kan no pihak. Kan no. Next game. Ya kan eka pisah kala ka klaim siu ya ki asya na do ar khat ar. Hadin baka klaim siu ya ka pisah ar khat ar la ka liang jong ka me ka le asya workers union. Ni la shemia ka jing ya ki indefinite August right. Mana khat pra. La ka liang jong chief minister ula kular bawon clear. Ya bara khat ki bak lok jong ki asya ka bede na do ABS MMBS but ki badai ki top up la ka liang jong ka state government. Henry kan hadu mentari klaim yo ya kata ka kular dan ni klaim yo i ba kata ka jing kular kan orlong ngai na kata ka daw ko ba pelong yang i bangin hapan ya mi paj ba kum ni na chaban kum jo kana ka liang jong ka state government ka le de ban perkhat bahkan le khamha kan le ai ba bhana ka banta jong ki asya kenang ba kinang la ban tre ka kam so san le ro ban yo i baki district ki badon kham sha kendong ki asha ki badon sha ki wai ki district ki babon ki la nang kham yo hi ya ka pisa ki jongki ngai ka ai ka ba swam se ka long baki asha jong ka sor shlong ki badon appo ka nang ba shlong ha ka jaka ka baki don ki director ha ka jaka ka baki don ki health minister ha ka jaka ka baki don ki chief minister wada do menta tang shi tin karo kim pat yo ya ka fix incentive ha ka be dai no state government maki ki thong ka jo ka uniform kum ki asha ki badon sekendong ki don ro ki asha po jong ka sor silong ya ki bana kaliang jong ka union ni dang sulap ki ba pli ki la trai ya ka kam na do upnai October September jong last year bad hado menta ki ong ba shitin ka ki ong nim ju yo ya kano ka kenja incentive kaneng asau ka dai ka jingle bank percaya ki asha ya ki asha la pelong kum ki tissue paper ya ka bakin su use and throw lada ki don kam ya ki asha ki phakam dainem da ki la dap kin brat la ya phim don bakan mau ban siu ya ka bai nong jong ki asha daya lor ka ta ka dong rem ka ba pelong ya ka mega le asha wa ka sinian ban mi pa ba man ta ka si ban lawan na ka state government ban kum juro na ka health department bakan siu no mardor ya ka pisa ka basa jong ki asha kumbangi jutip ba ka jing siu jong ki asha kam dai ka babon idai barit iba ha ka juk ka ba mentangi no bla shu ban yo wat itai pisaru namar balaya ki asha phalet tas mlo na ka wai ka yeng sha ka wai ka yeng ki ai shipya ban tas ya ka wai ka yeng dai na itu shipya jong phi la yo balai ka government kam la ban siu tang ka shipya ka jong ki asha ru kata kam dai ka ba menta ka dai na do arajar khan reu khan nyeu khat prater phalai pendi or ya ki asha kular banai shi tengka shi pocket ban pendi ki asha kin ya baro shi sni ki la ban yo tang ko ba sau phau ngot san phau ngot ki khna ha ki sni kamot kin song dor sau phau tengka la ne san phau tengka ha ki sni itu shi tengka jong phi la yo balai ke sarkar kam la ban siwi ne shi tengka na ka banta jong ki asha